Kane ka dei ka kut aphira jong ka jingduwai, ka rynsan jingshakri na ka ktien ka jong U Blei. To phin long kiba la kyrkhu ka jong U Trai. Ka long ka burom ïa U Blei uba im bad uba don bor baroh, Trai jong ka bneng bad U Trai jong ka khyndew, ba ngi lah ban ïoh ban shakri ïa u na ka por sha ka por. Ngi ainguh ïa une U Blei uba don hapdeng jong ngi. Ka kyrteng jong kane ka khubor ka long ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid hapdeng ka jingpynjot ïa ka ri, ba la seng nongrim na ka kitab jong u nongïathuhlypa Joel, ka lynnong kaba 2, ki dkhot 28 haduh 32. Ka jingtheh na buk ïa U Mynsiem halor ka doh baroh. Te kan jia hadien kata ba ngan theh buk ïa la U Mynsiem halor ka doh baroh. Bad ki khun shynrang bad ki khun kynthei jong phi kin ïathuhlypa. Ki tymmen jong phi kin phohsniew ki jingphohsniew. Ki samla jong phi kin ïohi ïa ki jingithuhpaw. Bad halor ki shakri shynrang bad halor ki shakri kynthei ngan theh buk ïa la U Mynsiem ha kita ki sngi. Bad ngan pyni ki jingphylla ha ki bneng bad ha ka khyndew, ka snam, ka ding bad ki rishot tdem. Ïa ka sngi yn pynkylla jingdum bad ïa u bnai ka snam, haban sa wan kata ka sngi kaba khraw bad ba itieng jong U Trai. Te kan long ba uwei uwei baroh uba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai yn pynim ïa u. Naba ha u lum Seion bad ha Jerusalem kin long kita kiba lait im, kumba U Trai u la ong, bad hapdeng kita ba la pynsah, kita ïa kiba U Trai u khot. U shakri jong U Blei, u Joel, uba ka kyrteng ka jong u ka mut U Trai u long U Blei, u la ïohi ïa ka jingithuhpaw kaba na U Blei, ka jingpynjot ïa ka ri da ki puit khlam. Joel lynnong banyngkong, dkhot banyngkong haduh ba 4. Ka ktien U Trai kaba la wan ha u Joel u khun u Pethuel. To sngap ïa kane phi ki tymmen, bad to shahshkor phi kiba shong ha ka ri. Kum kane ka la jia ha ki sngi jong phi, lane ha ki sngi ki kpa jong phi? To ïathuh ïa kane ha ki khun jong phi, bad to ki khun jong phi kin ïathuh ha ki khun jong ki, bad kita ki khun jong ki ha kawei pat ka pateng bynriew. Kata kaba la pynsah u ñiang bamjhur, u la bam u puit kluiñ, bad kaba u la pynsah u puit kluiñ u la bam u ñiang dkoh, bad kaba u la pynsah u ñiang dkoh u la bam u puit khlam. Kane ka jingwan pynjot ïa ka ri da ki puit khlam ka dei ka pharshi ïa ka jingwan hiar thma ki shipai na ka ri shatei jong ka ri Israel. Katkum ka kitab Joel lynnong banyngkong, dkhot 6, lynnong ba 2, dkhot ba 2, bad ka dkhot kaba 20. Ka jingjot bad jingjulor ka long kaba shyrkhei. Ka jingkyrsiew thiah ïa kiba beh jingsngewbha pyrthei, ka jinglehrain ïa ki nongsynshar, bad ka jingsngewsih ïa ki lyngdoh. Katkum ka kitab u Joel lynnong banyngkong, dkhot ba 5, 11 bad 13. To khie thiah phi kiba buaid, ka mut kiba beh jingsngewbha pyrthei. Dkhot 11, to sngew lehraiñ phi ki nongrep, to lynñiar phi ki nongsumar dieng waiñ, kaba kren ïa ki nongsynshar. Ka dkhot kaba 13, to pan poh ïalade da ki jaiñ byrni, to ïam sngewsih phi ki lyngdoh, to lynñiar phi ki shakri ka duwan. Ale to thiah baroh shi miet ha ka jaiñ byrni, phi ki shakri U Blei jong nga. Naba ïa ka jingainguh bam bad ka jingainguh dih la bat noh na ka ïing U Blei jong ngi. Kane ka dei ka jingkyrsiew thiah ïa ki shakri ha ka duwan, ki shakri jong U Blei ki lyngdoh. Kane ka jinglong jingman jong ka ri ka khot sha ka jingduwai baroh shi miet. Joel lynnong banyngkong, dkhot ba 13, kumba la pule mynne. Ka don ruh ka jingkhot sha ka jingduwai ryngkat bad ka jingshah jingit. Joel 1:14. To pynkyntang ïa ka jingshah jingit. To lum ïa ka jingïaseng ba kyrpang. To lum ïa ki tymmen bad baroh kiba shong ha ka ri sha ka ïing U Trai uba U Blei jong phi. Bad to ïam ha U Trai. Ka jingkhot ban lum lang sha ka ïing U Trai kaba dei ka ïing jong ka jingduwai. Ka don ruh ka jingkhot sha ka jingduwai ryngkat bad ka jingkylla kaba mut Joel lynnong ba 2, ki dkhot 12 haduh 14. La kumta ruh wat mynta hi, ong U Trai, to phai ha nga da la ka dohnud baroh, bad da ka jingshah jingit, bad da kaba ïam, bad da kaba ïam sngewsih, bad to kait ïa la ka dohnud, te ym ïa la ka jaiñkup, bad to phai sha U Trai U Blei jong phi. Naba u long uba aiei bad uba isynei lem, bad uba suki ban bitar, bad uba kynrei ha ka jingisynei, bad uba kylla kaba mut na ka jingpynsniew. Uei uba la tip, la un phai noh ne em, bad kylla kaba mut, bad un pynsah ka jingkyrkhu hapdeng jong u, wat ka jingainguh bam bad ka jingainguh dih ha U Trai U Blei jong phi. Ka don ka jingkhot sha ka jingduwai baroh shi miet. Kaba ar, ka don ka jingkhot sha ka jingduwai ryngkat bad ka jingshah jingit. Kaba lai, ka don ka jingkhot sha ka jingduwai ryngkat bad ka jingkylla kaba mut. Ka jingduwai khlem ka jingkylla kaba mut kan ym long satia kaba seisoh. Ka don ka jingkhot ba ngin kylla kaba mut bad ïehnoh ïa ka pop, bad ïehnoh ïa ki lynti kiba rim, ki jinglong kiba rim, ban phai khmat sha U Blei, khnang ba ngin ïohi ïa ka jingtrei ka jong U Blei ha ka ri, ka nongbah shongpdeng jong ka ri bad ka jaitbynriew, ha ka jylla baroh kawei. U Blei u kwah ban trei ha ka ri, ka nongbah, ka jylla, ban pynpaw ïa ka bor ka jong u. Ka don ka jingkhot sha ka jingduwai. Ainguh ïa U Blei. Don shibun kiba duwai ha ka ri ka jong ngi, ha ki balang, ha ki rympei ïing, ha kylleng ka jaka. Ka don ka jingduwai. Joel 2 lynnong, dkhot 15 haduh 17. To put ïa ka ronsing ha Seion. To pynkyntang ïa ka jingshah jingit. To khot lang ïa ka jingïaseng ba kyrpang. To lum ïa u paidlang. To pynkyntang ïa ka jingïaseng. Lum lang ïa ki tymmen. To lum ïa ki khynnah bad ïa kita kiba dang ai buiñ. Ai ba u nongleit kurim un mih noh na la ka kamra, bad ka nongleit kurim na la ka pulit. Ai ba ki lyngdoh ki shakri U Trai kin ïam hapdeng ka khyrdop bad ka duwan. Bad to kin ong, to isynei ïa la ki briew, A Trai. Bad wat buh ïa la ka bynta ban long ka jingrkhie beiñ, ba ki jaitbynriew kin synshar halor jong ki. Balei kin ïa ong hapdeng ki jaitbynriew, hangno U Blei jong ki? Dei ban ïohi ïa U Blei ha ka jaitbynriew ka jong ngi, ha ka nongbah shongpdeng jong ka jaitbynriew, ha ka jylla. Ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Ïa ngin phai sha U Blei, ba U Blei un ïoh ban wan ban pynpaw ïa la ka jong ka bor ban ïada, ban ïalam ïa ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei ha ka lynti ka mon ka jong U Blei, khnang ba ngi lah ban long ka jingkyrkhu sha ka nongbah, ka jylla, sha ka pyrthei. U Trai u khot ïa ki symbai ba dang sah ha ka ri ban kylla kaba mut shisha naduh ka dohnud ïa ka jingïaseng duwai shah jingit. Dei ban pynbna paidbah ïa ka jingïaseng duwai shah jingit, dei ban pynbna paidbah ban pynkyntang bad ban ïawer bun briew, namar ka dei tang ma ka ka lad ban pynim, ban pynkhiah bad ban pyllait ïa ka ri. Ki tymmen, ki khynnah kiba dang buiñ, u nongleit kurim, ka nongleit kurim bad ki lyngdoh ki dei ban wan sha kane ka jingïaseng duwai shah jingit. Ym don mano mano ban ai daw, wat kito kiba dang dep ïathoh shongkurim. La khot ïa ki ba kin mih noh. Kaei ka jingmih hadien ka jingwan lang jong ki briew sha ka jingduwai shah jingit? Katkum ka kitab Joel lynnong ba 2, dkhot 18 haduh 32. Ka jingmih kaba nyngkong, U Trai u la sngewskuiñ bad sngewieit ïa la ka jong ka ri bad ïa la ki briew. Ba u la kyrkhu ïa ki briew jong ka ri ha ka liang ka ïoh ka kot. Katkum ka dkhot kaba 18. Kaba ar, U Trai un beh noh ïa u paidïapom ka ri shatei. Katkum ka dkhot kaba 20. Kaba lai, U Trai un leh ïa kiei kiei kiba khraw. Katkum ki dkhot 21 haduh 23. Kaba saw, U Trai un pynïoh pat ïa kiei kiei kiba la duh noh. Katkum ki dkhot 24 haduh 27. Kaba san, U Trai un thiah noh ïa la u Mynsiem Bakhuid ryngkat ka jingai, ka jingpynpaw, ka jingphylla. Kat ban pynlong ba kine kiba la mad ïa ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid kin ïeng ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kan jia ha kata ka por, kat ki ban khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai, yn pynim. Ka don ka jingkhot ka jong U Trai ïa u paidlang jong U Trai ha ka ri bad ka jaitbynriew, ka nongbah, ka jylla, ba ngin wan hajan jong U Blei da ka dohnud baroh, da ka mynsiem baroh. Ka jingtrei u Mynsiem Bakhuid, ka jingtheh u Mynsiem Bakhuid, hapdeng ka jingpynjot ïa ka ri. Kat shaba ngi phai ngi i ïa ka jingjot ka jingpra, ka lad ban weng ïa ka jingeh baroh. Ka dei ka jingtrei u Mynsiem Bakhuid ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ka nongbah shongpdeng jong ka jaitbynriew, ka jylla baroh kawei. U Blei u kwah ban theh ïa u Mynsiem Bakhuid ha ka ri, ka nongbah, ka jylla ka jong ngi. Ki don ki dak ki shin jong ka jingtrei ka jong U Blei ha ka nongbah, ka jylla, ka ri ka jong ngi. Don ki dak ki shin jong ka jingtrei ka jong U Blei. Don ka jingkhih ka jong u Mynsiem Bakhuid jong U Trai. U Blei u kwah ban nang pynpaw shuh shuh ïa la ka jong ka bor ha ka ri, ka nongbah, ka jylla. Ka don ka rynsiñ jong ka jingkhot ka jong U Trai ïa u paidlang jong U Trai ha ka ri, ka nongbah, ka jylla ka jong ngi. Ban wad ha ka khmat jong U Blei, ban kylla kaba mut, ban pynrit ha ka khmat jong U Trai, ban duwai, ban kyang, ban ïam sha U Blei hapdeng ka jingpynjot ïa ka ri. U Blei u kwah ban theh ïa u Mynsiem Bakhuid, ban trei da ka bor u Mynsiem Bakhuid, ban pynkynduh ïa ki nongpop ba kin ïoh ïa ka jingkylla kaba mut, ban ngeit ha ka gospel ka jong U Trai Jisu Khrist, ban khot kyrpad ïa ka kyrteng U Jisu Khrist, khnang ban ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. U Blei u la ïeit ïa nga bad ïa phi da ka jingim kaba bymjukut. Um mon um kwah ba ngin jot noh. Ïa ngin phai khmat sha U Blei. Ïa ngin wad ha ka khmat jong U Blei. Hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingeh, hapdeng ki thma, hapdeng jong ka jingrang tyrkhong, hapdeng jong ka hiran, hapdeng jong ka nemsniew. Ïa ngin lynñiar, ngin kyang sha U Blei. Ngin ïam, ngin phai khmat sha u, u don ha kata ka jaka. Balei ba ki jaitbynriew kin kylli, hangno U Blei jong phi? U Blei u don ha kata ka ri. U Blei u don ha ka nongbah. U Blei u don ha ka jylla. U Blei u kwah ban pynithuh ïalade ha ki shlem treikam jong ka jylla Meghalaya, ha Secretariat, Assembly, ha ki office treikam baroh, ha ki jaka khaïi pateng, ha ki skul, ki college, university, ha ki jaka baroh, ha ki dong ki lad. U Blei u kwah ban pynithuh ïalade, ban pynpaw ïa ka bor ka jong u. U Blei u kwah ban pynïeng ïa ki briew ban ïalap ïa ka gospel jong ka jingpynim, ban khot ïa ki briew sha ka jingkylla ba mut. La pynjot ïa ki samla jong ngi da ki drugs, da ki kiad. Ym tang ki samla, kiwei ruh ki la kyllon ha ki drugs bad ka kiad. La lute ka jingdon jingem, ka kamai kajih, don ka jinghiar thma jong ka jingpang kaba laiphew jait, kaba la pyndukut ïa u saiñ jingim jong kiba bun. Don ka hiran ha ka ïoh ka kot, don ka jingeh ha ka pule ka puthi, don ka jingeh ha ka rep ka riang, don ka jingtyrkhong. Lada ki briew jong nga kiba la khot da ka kyrteng jong nga, ong U Trai, kin pynrit ïalade, kin duwai, kin wad ha ka khmat jong U Trai, ba kin phai noh na ka lynti bymman jong ki, U Trai u ong, ngan sngew na bneng, ngan map ïa ka pop jong ki, ngan pynkhiah ïa ka ri jong ki. Lada ma ngi ngin leh ïa kine ki saw tylli ki kamram bad ka jingkitkhlieh, ngin pynrit, ngin duwai, ngin wad ha ka khmat jong U Blei, ngin phai noh na ka lynti bymman jong ngi, U Blei na bneng un ïohsngew ka jingduwai jong ngi, un map ïa ki pop jong ngi, un pynkhiah ïa ka ri, ka nongbah, ka jylla ka jong ngi. Ïa ngin wan sha khmat jong U Blei. Don ka jingtrei u Mynsiem Bakhuid ha ka ri ka jong ngi. Don ka jubab ïa ka jingeh ka jaitbynriew, ka nongbah, ka jylla ka jong ngi. U Blei u long ka jubab. U la phah ïa U Jisu Khrist U Khun jong u ban ïap ha ka diengphna. U la jop ïa ka jingïap jingtep, u la mihpat, u dang im haduh mynta. Kane ka dei ka khubor babha, kane ka dei ka gospel jong ka jingkyrmen na ka bynta ki jaitbynriew baroh bad ka jaitbynriew jong ngi. Kylla kaba mut, ngeit ïa ka gospel, khot kyrpad ïa ka kyrteng U Jisu Khrist. Mynta kumne un wan ban pynim ïa phi bad ka ïing ka sem jong phi, ka shnong, ka ri, ka nongbah, ka jylla, ba ka burom jong U Trai kan paw ha ka ri, ka nongbah, ka jylla, ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist, U Nongbuh, Nongthaw, Nongpynlong ïa ka jaitbynriew jong ngi bad ïa ka jaitbynriew baroh. Long ka jingsuk ïa phi baroh. Amen.